Regional League bola penyai negeri Boy District Sports Association RBDSA kelas sedang no kumbala bu terik ha ka kenhun la du kan khori ke song pisa ba nyu pho jar ringkat ke trofi bat kebuan ba ar kan khori ke song pisa so pho jar ringkat ke trofi kate gelempung le kai kelas sedang hamadan musning patarim ha no phai sngi jong ka atletik nailor arja afulai kerpang nagam ta ki club ne team ke lo penia so ni affiliate association Ukongsan ha kate lumpung lolong ba ransom sutenga u presiden ka Maukhar Sports Club Shillong ha ka blasa khilang naga jingdon ba rocky kala chairman gomsting town darbar ki we ki rong ba ki he pulit kan thop ba etswalang deputy commandant ka MLP 6 battalion ba ke no se in charge ka police station umsning ki nailam ka RBDSA kan thop ba RB sadap presiden ringkat bagi khot nailam ka kanhon ba phai indiat sa ka jingken ba ransom mulai ro ka RBDSA Lawalong kanong ptin linti khun samlahi kam lekai bikin kenjo sikiwei kelempung lekai bakham salor. Baragwei kapat kaliang wala penpau ki jing sobun nyau jing lor ki jing jelei ginong di drok. Ki bawla maj phang baka jing jelei jong kini kinong di drok. Kadau hi kedai namar. Ka jing bombiang kelempung kilan met bakum kini. Wala pen bijai kapor jing ki samla bikin ngam sakawei pat ki jeli jong ki kam ki basneo. Kumu kongsan uba ransom wala penno usnyang benhei ju sa kunhun jong ka RBDSA. Makandang kiu irat hakirukom trikam jongka. Haba phai pat se kikin hun le kai ha gajia khun beningkong. Kalalong hapleng ke umkei persya ka maukhan. Ha ka ba baro ar kikin hun kelai khaya kelas step da mar sikol. Bat kumjur ha kelamit da mamar sikol biang. Bat ki blai khai sendon halu bakot mar arkol. Ha gajia khun ba ar hapleng ke umsning persya ka maulendep. Ka umsning kala pelem ka maulendep da iwei lanor. Laru ban penken mau ba ya regional league lapen bej haki lai jaka jong keri bhoi kata hamadan kur kalang ka bhormbong manan musning patarim bat hanong po kalba ka lempung super league lapen bej bakan sedang hak teo beningkong jong risau aja afulai ka ba ka ladu kan khori ka song pisa basilak tingka ringkat ka trofi bat gwan ba ar kan khori ka song pisa basan pho jan ka ringkat ka trofi kublai ya ka RBDSA kaba la tre sitam ban nga skot ho ba ka jing tre jong ka RBDSA kalong ka jing tre kalong ka kam ka bakrau hadu kata kumno ban kentiu ya ka sports ha ka than ri boy hi barok ka we baragan ka por shwa ban ya shu shakmat nga kwaro ban penpau ya ka jing snow komen bala ban don lang bat ngi bawalang ibalong ro iperlok jonga biasa ha ka ju ka konstituensi hang tei marjan bat nga ibaladon ringkat ban pensingan ringkat hakani kajing pli ya kani kajing yelekai kani keski bat kumjuru iba nong sit kumangilas sotho idon lang bat ngi bedai pej ka umsning police station bat hakani kapor nagaliang jonga ngam ko aban kren slam namar ba ngam dei upriu ba kren slam ngi engineer ngim juk kren slam ngilek da kakam ngilek da kakam kat bangila Atrai fi tip hi ba Vincent Palaru umjuk kam keren slam maka haka ginu function ile de kikam tingla yo snow shibun ki balapen snow mene nakaliang jong ka umsning sports and cultural club bat kumjuru nakaliang jong ka RBDSA kani ka tournament ka bangid don mentau snam kat kum ke jing tip kat kum ke jing sotho jongi ngidon riu sau tali ki team ki bai shimenta ha kani ke general league jong ka riboy mo district bar kumjuru la sotho ba ka RBDSA kidon kum basispa tam ki team kiba la affiliate bar ka RBDSA kan ban affiliate sispa tam ki team bar kumjuru ban yo ban shimtan riu south league kam tam ha kani ke general league kalong ke ka kam ka bakrao kam tam naga menta ka RBDSA banyo nriu saw tali kinong shimenta ki team nagisnong iba per nagi club ki ba per kalong kay kamakraw bat hagani ka por nakaliang jonga ko balaong mane ba ngan ayro kakti kamon kakti kadiang kaway kalong namar ba lapen sngo mane bangaro ngalalong unong snong jong ka umsning proparbi ngadon kay ying hangtay ngiyasa man ka por ngiyawan ngiyasa hangtay but kung malapan snow man nga ngidon kam ban kentiu ya
ke jing le kai sports sathan ribhoi barok kawe bat ban kentiu ya ka jing le kai sports kelak bende ke football ne ke no disiplin kalong be bangin yai lengba ke RBDSA namar ke ni ke association ke bangi i menta ke association ke ba la stable ke association ke ba la i ba bangin kentiu ya ke jing le kai sports ha ka than jongi shani shari boy da ke jingi trailang nge kermen skam kumang leo somene kumjo na ka Umsning Sports and Cultural Club kini ki don ki assets Henry ngimla apa de ban pen bai kini assets ki bangi ngi don namar balai ba umdon bayo i jingai namar kata ko maleo snowi ke jingkret mene nai rangba RR makdo iong ba kani ke dei ka kam ka babha ha ka no ke jaka ha ka no ke bangi ngi trei ngi dei ban trei na do ka men sim ngi dei ban trei kat ka jingla ka jongi bat ka bor ka jongi bat ka donru ka jing pen kan mau yang yi wei pu wei ka ma ong kum ni ba ki ki babha ki ba don buram ki ba itna tongin ya perto ya kita kata ka dei ka tin ka bang kwa ban pen sngau kam tam yakini ki ba shimenta ha ka ni ka general league jongka football tournament jongka riboy kini kidei ki benta ki bang idei ban pej shakamat ni osgo ha kini kisngi ba hatany riboy mo hatany riboy nang tare hakeleng jonga negeri khasi ke jongi ki ba bun ki samla ki langat ha ki jingdi ki ba fer ki jingdi ki ba sniu ki ba fer bahadu ba mangabat i lok jonga ha kini kisngi pingi don kata ka jing temu kumno ban yarap ya kini ki perlok ki jongi ki belangat ha kini ki jing sneo ban ngila sorberu balai begini ki kena jongi kingat ha kini ki jing sneo namar ba ki babun ki kena jongi kingat ha kini ki jing sneo kalong bangi duna palat ya kini ki wei pat de ki activity ha ki jing le kai sport bat kumjuru ha ki jing duna ya ki kam ki jam bat ha kini ka por nakaliang jonga nganam pen slam ai kuble ya pi kumju yakini ki tim artli kiba pli yakani kiba pli perda yak jingele kai yakani ke sngi ka tim na po mauhan bat kumju ru ka tim nang te na po umke